Te hynrei nga sngewbha ban ainguh mo ïa U Blei, Trai Kynrad, namar nga sngewthuh ïa ka jingïaid lynti ka jong nga. Lymda dei ba U Blei u don ryngkat mo, ngin ym lah. Ngin ym long ei ei ruh. U Khasi ha ki por mynshuwa bad u Khasi mynta, nga i ka la don ka jingïapher bak la bak. Mo, u Khasi mynshuwa u bym sngewtynnat ban bam ei, u bam da kaba kamai da ka hok. Te phi, there's a complete change kan, haba ïadei bad ka jinglong ka jong ngi. Bad na ka liang ka jong ngi ngi kwah ba mo, ban wanrah biang ban pynsngewthuh ha u paidbah jong ngi mo, ïa kita ki good qualities kiba ngi kum ka jaitbynriew ngi don mynshuwa mo. U jait, u Khasi u dei uba trei shitom. U Khasi u dei uba dei u nongïalam. U Khasi u dei u riew ïaleh. Hynrei haba ngi peit ine i sngi kiba mynta, kita ki qualities baroh nga i kumba ki la hiar. Te nga khmih lynti mo ba ngi kum ka jaitbynriew mo ngin sngewthuh ïa kata, ba ngi donkam ban revive biang ïa kata mo, ban pynrung ha ka dohnud ka jong uwei pa uwei u Khasi. Bad lada ka dei ka jinglong kaba rim ka jong ngi kum u Khasi ka rung biang ha ngi ne, ka mut ka don ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Kim tip Shillong. Te nga ong nga, te ïoh kim tip. Ong nga, napoh Meghalaya State. Te ruh kim tip. Te teng teng nga sngewdom tu ka por mo, har mo. Ngi tip lut kine pat kim tip shaphang jong ngi. Te hynrei ngan ïathuh ïa phi, ynda nga la rai ban ïakhun ïa ka election, ka pynsngewthuh ïa nga balei kim tip ïa ngi. Namar ngi kum ka jylla, ngi kum ka jaitbynriew, ngim pat shym la leh kano kano ruh ba kiwei kin ithuh ïa ngi da ki kam kiba ngi leh. Ka jingmih ka jong nga shakhmat, lada nga pyrkhat ïa lade ngam donkam. Mo, ym dei ba nga sngewsarong mo. Kata ka dei ka jingshisha, nga don ka kam kaba biang. I lok jong nga ruh ba trei, ngi ïoh ka tulop kaba biang. Dei, ngin im jai jai, ym don nongpynwit. Mo, leh katba mon. Mo, im suk. Ha? Hynrei phi, balei ngi mih shakhmat? Namar balei, haba ngi peit kumba ka long ka politics mynta, lada ngim leh ei ei mynta, lada ngim mih, ne, ngi te ngi biang. Hynrei ki khun ki jong ngi shaei kin leit? Nga shu ong ha kine ki sngi kiba mynta, hadien ba nga la ïoh ïa ka jingjop, nga leit kylleng kylleng ban ai khublei. Nga ong kane ka jingjop ka jong ngi ka dang dei tang shisien jam. Ngi dang hap ïaid ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi hap ïaid ïa ka rai eh rai dam, ka khohruh ka khohram. Ngin nang hap ïakynduh shibun ki test kum u paidbah, wat ma ngi ruh. Te hynrei wat ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi mynta 5 snem, lah ban don shibun ki jingtynjuh kiba ngin ïakynduh ne. Hynrei nga ong ïa u paidbah, ka hap rung hapoh jong ngi kane kawei, ba lada ngim ïoh ei ei mynta ruh, ma ngi, ma nga ma phi, lada ngim ïoh ei ei mynta ruh, ym lei lei, ym lei lei, ngi hap ban long willing ban sacrifice ïa kata. Mo, lada ngim ïoh ei ei mynta ruh, ym lei lei. Hynrei tang ba we will make sure, ngin pynthikna ba ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi pat kan dei ka lawei kaba shngaiñ bad kaba don jingkyrmen. Nga ong lada ngam ïoh ïa ka kam ruh, ngam sngew ei. Lada nga tip ba kita kiba ïoh ki dei kita kiba dei hok ban ïoh. Hynrei ka pyndom ïa uba bun ha kine ki sngi kiba mynta mo. Namar ki sngewthuh ba ka rukom thep kam thep jam kam long kaba khuid.